Haga arpulai tereg ubnai me arjar arpuzan Karasia kalahiartma daki drone bat kinam ding ki bahe Kiev. Haka step jong kasin sajan haka bahan reungut kilaman sau bat penjulor ya ki jingtai hakeleng kanong ba namar ka benta ka babut jong ka jingya pelai koidi hapleng ka Ukraine bat ka Russia kanlong menta kasngi haka ba lais pa khandai po ngut ki bru ki bala dep ban pelai balak mi lenti bahadu syajar ngut ki koidi kin sepelai biang ha ubnai ban wan ka Russia kalasiat khat sau tali ki nam ding Iskander M/KN-23 ballistic missile bat arspa sanpau tali ki Shahed drone kibabun kidai kibatmu ban siat ya ka Kiev kisipai sun jong ka Ukraine ki athu ba kilasiat riu tali kinam ding bat arspa sabusan tali ki drone om duna ya ka khat nyongut ki bru kilaman sau ha Kiev ha ka ba ki yingsa bat ki jingtai kilasya penjulor ha kaleng ki district ha ka wai pat ka jaka ka jingtai bom jong ka Russia ha ka than Kherson ha ka sngi baladep kala penyap ya arngut ki breu bat penmensau ya khat laingut ha ka ba kala penjulor ya ki jingtai ki ba kongsan bat ki bayadei bat ka imlang salang rengkat bat lai teli ki yingsa bat khat ar teli ki ying simen ki sipa Russia kila penyap ru ya saungut bat penmensau sa prangut ha ka than Donetsk ha ka sngi palei ha Russia ka jinghiart ma ki drone jong ka Ukraine ha ka mit bat ha ka step jong ka sngi sajan kala penmensau ya laingut ki breu bat kala thombor ya ki jaka kharkhana ha ki than Lipets bat tula katenat ya dari jong ka Russia ka kam ba khandai pusau tuli ki drone kilasya penham ha ki hemreu tuli ki than ha ka ju ka por katenat wat benia jong ka Ukraine HUR kaong ba ki sipai jong ka Russia kila peniap palat shispa sanpau ngut ki sipai Ukraine ki balasya akan nadu balas dang ka jinghet ma bapura jong ka Russia ha ubanai Februari arjar ar da ka babatay akan ikum si benta jong ka jingyaki ka balatmu da kinong elam ka Moscow Presiden ka Ukraine Volodymyr Zelensky ula dawa ya ka jingpen stom ki ba kamteng persya ya ka Russia da ka baong baka jingtmu jong ka Moscow kalong ban penjalan ya ka thma da ka bakantai ya ki jing terwa ban ya sange ya siap ya kan ka jing ya kren lapan kre hadim ka jing ya kren yesuk jong ki arliang mamla ha Istanbul ha ka piya baladem ka jing pen pena khubor jong presiden jong ka Ukraine leng baka Reuters menteri kambari jong ka Russia Sergey Lavrov ulaong ha ka sni palei ba andala dep ka jing ya bujli koidi ka Russia kan IT ya ka draft ka babatay ya ki kendon banjo ya ka jing ya te kular ka bane ka baslam bat ka bagnya katkum kilat patay kubor jong ka sorkar Russia